returning officer ka Shillong ST Parliamentary Constituency Lok Sabha ka khandai trek yong arjar pusaw ulapan ka Jubab pensyai lani ka shokos now president ka Voice of the People's Party VPP hadian artli ki jimudui ki bola yop yang persya ya kani ka parti kani ka shokos notice kadai halo ka jingyo jimudui bakadon ka jingpnon kam ya ka rensan social media banshna ki Khubor Thok persya ya ka kertong ka National People's Party NPP shaka election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency ka Dr. Mizil Amprin Lingdo lengba artli ki YouTube video link ki bola thap ha ka lai tarik yong arjar arpusaw halor kani returning officer labu por bo president ka VPP unhap banwan ai Jubab halani shwa ka khatwai tarik yong arjar arpusaw haka weipat ka shukos kadai halo ka jimudui baha ka pratarik weyong araja arpusaw haka por badang ya ka Jingïalang yelap election ka NPP ha jayaw ladon kinong kersyan ka VPP kibalalik ban Pynthut lakdo ba kinong kersyan ka VPP kilahalla haka syap jong pra bat Pynthut ya ka Jingïalang kabalahap ban pensange no ka shukos kalaong bada ka jing permana ya ka election MP Lok Sabha men ha ka khatru trik luber arjar arpusaw kumta ka model code of conduct ru kala trekam nadu ka tei gasngi lakdo bakat kum ka model code of conduct ka kendon ki bahap ban but da ki parti bat ki kertong ka ong ba ki parti bat ki kertong kin hap ban penting na ba ki nong kersyan kin nem penlong jingwet ya ki Jingïalang ne jingyai pai ba da ki wei pat ki parti returning officer halo kani ulabu por bo president ka VPP unhap banwan ai Jubab halani shwa ka khat artarik uyong arjar pusaw ban pensyai balai onnom pensito me ka party kat kum ki kendon ka model code of conduct kon ba iet ngiju shat jingbam man la kasngi hato ngila ju perkhat ba kabam kabangi bam ka tain em ya kamet jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jingbam man la kasngi bale kane ka jing kali minta kato ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga nrai man kapor yem ju yo ai ka jingbam ki batai kamet ki balong ka daw jong ka jingpang anemia pat ka jingbrie jong ki kma ba kumnungan lai na kini ki jingstam kong nangkong pide ban melin ban bam ya ki jingbam ki ba pha hakrukom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana yo yakini ke jingpang namar kim yo ya ke jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ke jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila ban yo na ke jingbam badi ha ki dukan ration kata kamut ngidan yu kau 45 pabyang bhabat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong kau kanum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong kau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher dei kon dan jinga pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet kumba fi ju shed yu khau ba fithian kum churu la shed ya uni u khau okum ta te khon ka jingbam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya